nong mi khmat jang ka Russia henen ka sngi kila ai ka jing manjur na ka benta ban set Patok ya ki Briew ki ba Pynsaphriang ya ki Khubor Thok bat ki Khubor ki bemdai persya ya ki Shipai jongka bat ka ne ka jing perking ya ki lat pathai Khubor ka dei ru hakapor ba ka Moscow ka lalej ban Hiar Thma ya ki Ukrain ka ne ka an ka ba Thmai na ka benta ki lat pathai Khubor kan kham shitom bat penreking bha ya ki nong Thok Khubor haka ban Thok lan na Pynsaphriang ya ki Shipai ki bem shisha bat ka ba Thok persya ya ki Shipai ka Russia haka ba lakhang bat mana persya ban Thok ya ki Khubor klem da yok ki jingtip ki bathikena lada ki Khubor ki bathok bat ki bem shisha ki la ban penmi ya ka jingya kan an bat ka jingya shrut ka ba kham jor shu shu ki to ki Briew ki la ban sha set Patok hadu khatsan snem na lor jong ka jing sha set Patok ki to ki badon kti haka ban Pynsaphriang ya ki Khubor bem shisha kin sha dan kuna ka ba he bha bat ba kin sha khang ru ya ki shlem trekam jongki la yathu ka kaipot na ka yeng dorbar thawan jong ka Russia haba ajing kran hapo ka yeng dorbar thawan halor ka ne ka mat na ka liang jong Alexander Kinstin ubadei uhedo jong information committee ka yeng dorbar uloong ba ka ne ka an kan kta ya baro amtang ya ki nong Russia Henry wat ya gitu ki lat pathai Khubor ki ba nakaleng kiri jong ka parthei ki ba Pynsaphriang ya ki Khubor Thok persya ya ki Shipai ka Russia halor jong ka jinglet Hiar Thma ya ka Ukrain ka Russia ha ki ne ki khindiat sngi balala kala penmi ya ka hukum ban khang ya ki ba bon ki lat pathai Khubor ki ba don ha kaleng ka tei keri pat ha ka ju kapor ka sarkar kala shimti hi ya ki katto katne ki lat pathai Khubor ya ki ba kala ong ba kamdon ki jingshanya ha ka jingpen mi bat Pynsaphriang Khubor ka jongki shushu na ka liang jong ushong knor ka yeng dorbar thawan viciously volodin uloong ba khang no ya ka Facebook bat ki we ki social media ki ba nabar jong kari namar ki neru ki Pynsaphriang ya ki Khubor ki bem shisha bat ki ba la ru ban nang pen khlang ya ka ding jong ka Thma ha padeng ka Russia bat ka Ukraine baro ki IT company ki banadu ka Facebook Instagram lem bat bon ba ki weipat ki social media ki dei ki padon ya ki jaga traikam ka jong ki ha United States of America pat ka ne ka pen pau shai kadar ba ki la ban pendon kam ya ki kum ki atiar ki Pynsaphriang ya ki Khubor ki ba wanra ya ka jing yushrut ka jing isi badru ya ki Khubor ki bem shisha menta kala dei ka por ban persya ya ki laong uvolodin